Assistant to the Governor of the state. Ka Synjuk Kynthei, kawei na ki seng longkmie ha Shillong, ka la rakhe ïa ka lyngkhuh dap 70 snem ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka skul Step by Step mynta ka sngi. I Professor Badaplin War i la long i kongsan ha ka jingdon ryngkat jong ka Principal barim ka Shillong College, i Kong MPR Lyngdoh, ki nongshah khot sngewbha, ki nongkitkam ka Synjuk Kynthei bad kiwei ki heh ki haiñ. Ïa ka Synjuk Kynthei la seng 75 snem mynshuwa ha u snem 1948, tang shi snem hadien ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid. Kam dei kaba suk ïa kano kano ka seng ka poi haduh ka 75 snem. Ki hap ban ïaid, bun ki jingeh, bun ki jingpynkiam, kiba hap ïa kduh, teng teng mo, nga shai shai pyrkhat ki da khot meeting tu tang ba wan ne ïa. Thait, block kali, di teng teng sha don president secretary hap ïa ïa noh. Phi ïoh ko, ko nong ne em shi ong ban por. Teng teng leh kut ban leh shane, ym don por. Hap leh marwei, kita ki jingeh ki jingeh.